Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Ha kane ka video ngan wanrah ïa phi ïa ki khana jong ka Copa America kaban sa long ha u snem 2024, kata dei ha ka snem ban wan. Te kane ka Copa America kaba ha ka samoi jong u snem 2024, la dep pyllait ïa ka group stage, ka don saw tylli ki group, kynthup ïa ki ri na ki ar tylli ki confederation, kata dei na ka CONMEBOL bad na ka CONCACAF. Te na ka CONMEBOL don 10 tylli ki ri, katba na ka CONCACAF don hynriew tylli ki ri. Lada ngi phai sha ka Copa America ha ka samoi ba la dep jong u snem 2021, ïa kaba la jop da ka ri Argentina, don tang 10 tylli ki ri ba ïoh ïashim bynta. Lada ngi phai sha ka ba la dep ha u snem 2019, ki don ki ri kum na Asia kum ki Japan ruh kiba ïoh ban ïakhun ha kane. Ïa kita ngan sa pynmih ïa phi ha kawei ka video. Hynrei to mynta ngin ïa peit shuwa ïa kine ki ri kiba la ïoh rung sha u snem 2024. Te na pdeng kine ki 16 tylli ki ri, te dang pynthikna dei tang haduh 14 tylli. Ka mut sa ar tylli ki dang ïakhun ban ïoh rung. Te sha ka group A ka don ka ri Argentina, Peru bad Chile. Te kan don sa kawei ka ri kaba ïakynduh ban ïoh rung, kata dei ka jingkynduh hapdeng ka ri, kata dei ka Canada bad ka Trinidad and Tobago. Te kita ki dei ki ri ba ïakynduh ban ïoh rung ha ka group ba don ka Argentina, Peru bad Chile. Phi phai sha ka group B ka don ka Mexico, Ecuador, Venezuela bad ka Jamaica. Sha ka group C ka don ka USA kum ka host, ka mut kaba pynlong ïa kane ka lympung mynta ka samoi dei ka USA. Ka don ka Uruguay ruh ba la jop 15 sien ryngkat ka Argentina ïa ka Copa America. Te ka don ka Panama bad ka Bolivia. Lada ngi phai sha ka group D ka don ka Brazil, Colombia, Paraguay bad sa kawei ka ri kaba ïakynduh ban ïoh rung dei hapdeng ka Honduras bad ka Costa Rica. Ki ri kiba jop hapdeng kita ki ar tylli, kawei kan ïoh rung ha ka group D ba don ka Brazil, Colombia, Paraguay. Te paralok, kane ka lympung kan long ha u bnai ba hynriew, dei ha u juh u bnai ba long ruh ïa ka Euro Championship lane ka Euro Cup mo. Te tang kine ngeit phi la ïohi ki ri kaei kaba phi kyrshan. Sa shisien ka Argentina ka lah ne em ban jop biang ïa ka Copa America, namar ha u snem 2021 ruh dei ka Argentina ba la jop. Kumjuh ruh ïa ka FIFA World Cup ka Argentina ka jop hapoh ka jingïalam u Lionel Messi kum u kapten jong ka. Te sa shisien pat u Lionel Messi u khmih lynti ban jop biang ïa ka Copa America ha shuwa ba un shong thait. Te tang kine ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Lada don na phi kiba dang thymmai, wat nym klet ban subscribe, ai like bad share bad press ruh ïa u bell icon, phin sa ïoh notification ynda nga la upload video thymmai. Te tang kine ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.